Lada phim plie ïa ka ïing, phi bat kum nuksa, phi don ka shabi jong ka ïing jong phi, phi la khang sbat, kam khang tala baroh ka ïing. Nangta phi ïeng habar. Phim trei shuh ban ai kylliang ïa kane ka shabi bad no bad no. Lehse phi la tymmen, lehse phi la jan ïaid. Nangta ki khun jong phi baroh ki ïeng shabar. Ka shabi don ha ka kti jong phi. Lehse phi bret jngai ïa ka shabi jong ka tala. Kumno phi lah ban rung ha ka ïing jong phi? Te kane ka long ka jinglong jong bun ki ïing ka sem mynta. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka gospel ba U Trai Jisu u kren tynge pyrshah ïa ki Pharisi, ïa ki Sadusi bad ki stad aiñ. Bad ngi ïohsngew ïa ka ktien kaba U Jisu u pyndonkam kordit ïa phi. Ka ktien kordit ka long ka ktien kaba pynkyndit ïa ngi, pyntieng ïa ngi. Kaba mut kordit ka wan haba ngi sdang ban nim khlem U Blei. Haba ngi sdang ban jngai na U Blei. Haba ngi sdang ban kyntait ïa U Blei. Ka jinglong jong ka jingim jong ngi ka long jingkordit. Kane ka long thik kumba im ha ka dujok. Te ngi hap ban long kiba husiar bha ba ngin ym poi sha kane ka jinglong kordit na kano kano ka daw. Kordit na kano ka, na ka daw jong ka jingkyntait ïa U Blei. Ngim dei ban kyntait ïa U Jisu lano lano ruh em ha ka jingim jong ngi. Khlem U Blei ngin kylla long ki briew ba im ha ka jingkordit. Bad kaei ka daw U Jisu u la khot ïa ki, bad u la tim ïa ki, bad u ong, kordit ïa phi, ko Pharisi. Namar U Jisu u ong, phi ap ta ban pynïap ïa nga. Phi ap ta ban pynïap ïa nga bad ki apostol, ki nongburom. Ka daw ka long, kim, U Jisu u la kren ïa ka jingshisha. U Jisu u la ïeng na ka bynta ka jingshisha. Bad ki Pharisi, bad ki Sadusi, kim sngewtynnat ïa ka jingshisha. Ngi tip, ha ka por jingpynbishar pynrem ïa U Jisu, u Pilatus u la kylli, kaei ka jingshisha? Ka jingshisha kan pyllait lut ïa ngi, ka ktien U Blei ka ong. Hynrei bunsien, haba U Jisu u la kren ïa ka jingshisha, ha ka jaka ban pyllait lut ïa ki Pharisi bad ki Sadusi, ka la teh mraw ïa ki pynban. Ka la pynlong ïa ki ban dom ban bitar ïa U Jisu. Ka la pynlong ïa ki ban ap ta ban pynïap ïa U Jisu. Ka la pynlong ïa ki ban wad buit kumno ban rem ïa U Jisu, ban kem ïa U Jisu. Ko hynmen ko para, ka jingshisha ka dei ban pyllait lut ïa ngi na ka jingdom, na ka bitar. Bad mynta U Jisu u ong, phi long ki briew ba ap ta ban pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Ki pa tymmen jong ki, ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Nangta ki la teh ïa ki jingtep ba itynnad na ka bynta ki nongïathuhlypa. Kiba pynïap ïa ki nongïathuhlypa, bad kiba teh ïa ka jingtep kaba itynnad, ki long, ki don ha kajuh ka jinglong. Haba ngi lehse hangne ngi lah ban puson shaphang ka jingim jong ngi. Lehse don ki briew kiba leh sniew ïa kiwei. Don ki briew kiba pynïap ïa kiwei. Bad kiba ai jingmut ruh, kiba ai buit ruh, ban leh kano kano ka kam ruh, ki don kajuh ka bynta bad ki nongpynïap briew. Teng teng lyngba ka ktien ka thylliej ngi pynïap ki briew. Ne ngi kyrshan ïa ki riewsniew. Ngim lah ban pynsan ïa ki riewsniew. Ngim lah ban pynsan ïa ki briew kiba kyrshan ïa ki riewsniew. Namar ka jingsniew barabor ka long kaba sniew. Lada ngi pyrshang ban kren ha kano kano ka dur, lada ngi pyrshang ban pynsan ha kano kano ka dur ïa ka jingsniew, ka jingsniew kan ym kylla long ka jingbha. Te hangne U Jisu u ong, ki pa tymmen jong phi ki la pynïap, mynta phi pynitynnad ïa ki jingtep jong ki nongïathuhlypa, kaba mut phi dang kyrshan ïa ki kam basniew kaba ki pa tymmen jong phi ki la leh. Bad u Jisu u la pynkynmaw shaphang ki jingïap jong ki nongïap tyllun uwei hadien uwei pat. Haduh Sakaria, ki snam jong ki nongïap tyllun ki la jaw ha ki jingteh, ha ki duwan ka dupat. Haduh katta ki la leh sniew. Haba ki nongïap tyllun ki la kren ïa ka sur jong ka Blei. Ngi tip haba ngi ong nongïap tyllun ki pynsawa ïa ka sur jong ka Blei. Kaei ka sur jong ka Blei? Ka sur jong ka Blei barabor ban kylla kaba mut. Ka sur jong ka Blei ka long ban im bha. Ka sur jong ka Blei ka long ban pynbeit ïa ka jingim. Bunsien haba ka sur jong ka Blei ka wan sha ngi, ka pyndud ïa ka mynsiem jong ngi. Namar balei? Ngi don ka jingïaleh hapoh ka mynsiem jong ngi bad ka jingsniew. Bad bunsien ngi ïa pynbeit bad ka jingsniew ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew kim treh ban ïehnoh ïa ka jingsniew. Bun ki briew kim treh ban kylla kaba mut na ka jingsniew. Namar ki ïeit palat ïa ka jingsniew ha ka jingim jong ngi. Haba ngi don kane ka jingïaleh hapoh jong ngi, kan pynlong ïa ngi ki briew ban leh sniew ïa kiwei pat. Ka jingsniew hapoh jong ngi kan pynlong ïa ngi mraw jong ka jingsniew, nangta ngi kylla long ki nongpynïap briew. Te kaei kaba ngi donkam? Ngi donkam ïa ka jinglaitluid ba shisha ha ka mynsiem. Nangta u Jisu u la kren tynge ruh ïa ki stad aiñ. Kaei kaba u la kynnoh ïa ki? Phi bat ïa ka chabi jong ka jingstad. Hynrei ha ka jaka ban ïarap ïa ki briew ban poi sha ka jingstad, phi pat phi khanglad ïa ki. Ha kaei ka chabi jong ka jingstad? Chabi hangne ka long ka jingngeit. Ban nang pynjylliew ïa ka jingngeit jong ngi, ban nang pynjylliew ïa ka jingtip jong ngi, ka jingstad jong ngi, ngi donkam jingngeit. Khlem ka jingngeit ngin ym ïoh jingstad jong U Blei. Haba ngi sdang ban ngeit, kan ïalam ïa ngi sha ka jingstad ha ka jingtip. Kata ka jingtip kan ïarap ïa ngi ban kham ïeit shitrhem ïa U Blei, ban kham ïeit shitrhem ïa U Jisu. Ba kata ka jingngeit kan pynlong ïa ngi kiba laitluid. Hynrei kaei ka ki stad aiñ ki la leh? Ki stad aiñ kaba mut, na ka ktien hi ngi la sngewthuh, kiba tip na dong sha dong shaphang ka aiñ jong U Blei, ym dei ka aiñ jong ka pyrthei. Kiba pule bha ïa ka Torah, ki don ka jingstad ban batai shaphang ka Torah bad ka jingngeit jong U Blei. Kiba don ka jingstad ban batai bniah ïa ka ktien U Blei sha ki briew bym pat sngewthuh bad shemphang. Hynrei kiba bat ïa ka shabi jong ka jingstad kim shym la batai, pynban ki la khanglad. Ko hynmen ko para, ka don kawei ka jingma hangne ha ka jingim jong ngi ruh. Ngi baroh ki kmie ki kpa, phi bat ïa ka shabi jong ka jingstad. Kaei kane ka jingstad? Jingstad shaphang U Blei. Phi la ïoh pdiang ïa ka jingngeit, kane ka shabi. Mynta wat hadien ngi ïoh pdiang ïa ka jingngeit, lada ngim treh shitom ban ai kylliang ïa ki khun jong ngi, ïa ki marjan marpa jong ngi, lyngba ka jinglong babha jong ngi, ngi long ki briew ba khanglad ïa kiwei da kaba bat ïa ka shabi jong ka jingngeit. Te ki kmie ki kpa, ki don ka jingkitkhlieh kaba khia halor jong phi, namar phi bat ïa ka shabi. Mano ba la ai ïa phi ïa kane ka shabi? Mano ba la ai pateng ïa phi ïa kane ka shabi? Ïa ki pa tymmen jong phi. Mano ba la ai ïa phi, lehse ki father, ki sister kiba la wan hikai ïa phi, lehse ki babu catechist kiba la hikai ïa phi. Mynta phi don kane ka shabi jong ka jingngeit. Lada phim im bha da kaba sngewthuh ïa ka jingngeit jong U Blei, kaba pynlong ïa phi ban im ha ka jingngeit, kaei ka jingma? Phin sa ïalam bakla ïa kiwei. Lada phim plie ïa ka ïing, phi bat kum nuksa, phi don ka shabi jong ka ïing jong phi, phi la khang sbak, khang tala baroh ka ïing. Nangta phi ïeng habar. Phim treh shuh ban ai kylliang ïa kane ka shabi bad no bad no. Lehse phi la tymmen, lehse phi la jan ïaid. Nangta ki khun jong phi baroh ki ïeng shabar. Ka shabi don ha ka kti jong phi. Lehse phi bret jngai ïa ka shabi jong ka tala. Kumno phi lah ban rung ha ka ïing jong phi? Te kane ka long ka jinglong jong bun ki ïing ka sem mynta. Lyngba ka jingim jong ngi, ngim ju hikai ïa ki khun, Ngim ju ai nuksa ba bah ïa ki khun. Ngim don ka jingmlien ban duwai lang. Ïa ka dustur ban duwai ka ïing ka sem ka long kawei ka rukom ngi plie ïa ka jingstad. Don bun ki dustur riewblei kaba ngi la ïoh pateng na ki patimon, na ki father, na ki sister kiba la hikai. Mynta ngi la pynduh noh ïa baroh kita ki dustur. Ngi la pynduh noh ïa baroh ki dustur riewblei. Nga lah ban ong dustur riewblei. Ban duwai, ban pule Baibl, ban leit jingïaseng lang, ban kyrshan lang ïa kiwei, ban hikai ïa ki khun. Kane ka dustur riewblei baroh ka sdang ban jah na ka jingim, kaba mut ïa ka chabi jingstad ka la sdang ban jot. Te ngi khang ïa ki khun jong ngi ruh. Mynta bun ki khun, ngi plie ïa ki khun da ki chabi jong ka pyrthei mynta. Kaba mut ïa ka mobile phone, ïa ki kynja pyrthei, ka jingsngewbha pyrthei, ngi kloi ban plie ïa ki khun da kita ki chabi. Lada ki khun ki pan kano kano ka jingdonkam, ngi kloi ban pynbiang ïa ki. Hynrei ka chabi jong ka jingstad ngim ju ai ïa ki. Ngim ju plie ha khmat jong ki ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit U Blei, ka jingtip shaphang U Blei. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Bad U Jisu u ong, kordit ïa phi baroh. Kordit ïa phi ki stad aiñ, stad aiñ kiba don jingïeit U Blei, kiba don jingtip U Blei. Lada ngim ai ïa ka jingtip, ka long ka jingkordit. Nga u Lyngdoh, lada ngam batai ïa phi ïa ka ktien U Trai, lada ngam ïalap ïa phi sha ka jingïeit U Blei, lada ngam pynlong, lada ngam trei shitom ban pynlong ïa phi riewblei, ka long ka pop jong nga. Kordit ïa nga u Lyngdoh bym trei ban hikai, ba khanglad ïa kiwei ban long riewblei. Ko hynmen ko para, to long kiba riewblei, to long kiba ïeit U Blei, to long kiba shaniah tylli tyllan U Blei, to long kiba wad ïa ka jingtip, ïa ka jingstad jong U Blei, to long kiba ai pateng ïa ka jingïeit ha ki khun ki kti ki jong ngi, ba kin plie ruh ïa kane ka jingstad ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin long ki khun kiba ïeit ïa me, kiba tip ïa me, kiba wad ïa me da ka chabi jong ka jingstad, da ka jingïeit, ba ngin long ki nuksa babha ïa kiwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.